Dei bad ka jingai ïa kine ki labour license. Mo, ïa kane ruh ngi la pan jingshai na u CEM halor kane ka bynta. Bad ngi kwah ban tip ruh kaei ka rule jong ka District Council haba ïadei bad kine ki labour lane ki nongtrei kiba wan ban trei hapoh u pud u sam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Te ïa kane na ka liang u CEM um shym lah ban ai kano kano ka jubab kaba shai. Kane ka labour clearance certificate, haba ngi wad jingtip nangne napoh office, ka dei ka por naduh ka EC kaba rim naduh ba dang shimti i Bah Titus Chyne. Te ha kaba nyngkong shap nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga. Te hooid, nga kwah ban kyrpad ong halor katu ka jingkylli lane katu ka jingleit kylli jong kine ki MDC liang pyrshah ïa u EM in charge jong kane ka EC kaba thymmai mynta mo jong ka KHADC. Te i leit ban kylli hangto i ong ba kaei ka jingmut jong ka District Council ha kaba ïadei bad kine ki labour license, ha kaba ïadei bad kita ki briew kiba wan trei nabar. Kata ka dei ka jingkylli ka jong i, kaei ka jingmut jong ka District Council halor kine ki briew kiba wan trei nabar, kiba la bun, kiba la jlei eh haduh katta katta kine ki briew kiba nabar jong kane ka jylla ka jong ngi ki wan ban trei ban ktah hangne, ki wan ban buhai shnong hangne. Hynrei, na ka liang jong ka EC kaba thymmai ka la dep ban peit ban khmih, ka la dep ban pynshai halor ki mat ki jura haba ïadei bad kine ki briew kiba wan trei nabar. Kim lah ban ai ïa kano kano ka trading license, kim lah ban ai ïa kano kano ka labour license. Lada ki pradoh ki patsnam jong ngi ki dang lah ban trei ïa kane ka kam, na ka liang jong ka KHADC kam nym lah ïa ka ban ai ïa kata ka trading license ne kata ka labour license. Te kine kiei kiei ki jingkylli jong i Bah Titus mo, kane kiei kiei ki jingkylli jong i Bah Titus, ïa u EM in charge jong ka KHADC, u dang mut ba kane ka EC kaba thymmai namar ba ka dang thymmai. Namar ba ka dang thymmai, u dang mut ba kam nym lah ban jubab, hynrei kam nym tip ei ei. Hynrei kane ka jingkylli ka jong u mo, ka dei pynban ïa u hi. U mut eh ïa ka ban pynthohbria ïa ka VPP. Ki mut eh ïa ka ban pynthohbria ïa ka VPP, ki mut eh ïa ka ban pyni ïa lade ba ngin long kiba smart ban treikam, ba ngin long kiba ban pyni ïa ka pyrthei, ba ngin long kita kiba ïeit shisha ïa kata ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kim tip pat ïa lade ba ki la die pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngew ban ong kumta namar ba balei, namar ba kine ki jingkylli kiba na ka liang ka jong u u la leit ban buh ïa u EM in charge jong ka VPP, hynrei kane ka dei naduh ki por mynshuwa kaba ma u hi u la bat teng. Kine naduh ki por mynshuwa. Hynrei naduh ki por mynshuwa kiba ma u hi u la bat teng, te mynta pat u la leit ban kylli na ka VPP. Hynrei u dang mut ba ka VPP ka dei kata kaba lah ban klun jaktung. U dang mut ba kane ka KHADC kaba thymmai mynta mo u dang mut ba namar ba ki dang thymmai kim tip ïa ka bneng ka khyndew. Ïoh lehse u mut kumta. Hynrei kane ka long kaei kaei kaba pynsngewsih mo, kane ka long kaei kaei kaba ka jinglong ka jong phi ka dei kata ka jinglong khwan myntoi de. Hooid, kane ka jinglong khwan myntoi. Lada phi don shisha kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad jaitbynriew, te balei pat ha ki por mynshuwa phi ai pathar ïa ka trading license? Ha ki por mynshuwa jong phi phi ai pathar ïa ka trading license, te katba mynta pat ynda phi la dep ban ai pathar ki trading license ha ki por mynshuwa mynta pat phi leit kylli pat na ka VPP. Ka jingmut aïu? Ka jingmut jong phi ban pyni ïa ki paidbah ba oh kine, oh ban pynthohbria ïa ka VPP, ïa ka VPP, naduh ba ka VPP ka ïoh ban bat ïa ka shuki, kata kata ngut ki trading license, ïa, na ka liang ki bar jylla ka la ïoh ïa ka trading license, ka la ïoh ïa ka labour license, he. Te na ka liang jong ka VPP hi katba ka kam kaba ma nga bad ma phi ngi lah ban trei ban ktah hapoh jylla jong ngi, da lei lei kim nym ai trading license. Da lei lei kim nym ai trading license, da lei lei kim nym ai labour license. Kata ka dei ka nongrim ka jong ki. Lait sa tang ki company kiba heh, kiba na ka liang ki pradoh ki patsnam jong ngi kim nym lah shuh ïa ka ban trei ban ktah. Kim lah shuh ban trei ban ktah. Lait sa tang ha kata ka thiap kaba na ka liang jong ki ki ai ïa kane ka trading license. Te nga kyntu ruh ïa ki para ri ki pradoh ki patsnam, ong ïa phi, ngim dei ban long kita ki briew kiba ngeit kulmar, ngim dei ban long kita ki briew kiba ngeit bieit ha kum kine ki shang khawiah lane ha kum kine ki saiñpu. Ma. Te na ka liang ka jong nga ngam don ei ei ka ban kren ban ong kren ka por mynta, nga kwah ban pynshai tang ita i point iba khyndiat. Te nga ngeit skhem ba phi shai ïa kane ka video jong nga, nga ngeit skhem kaba phi pdiang ïa kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka por kaba mynta. Namar ba kaei kaei kaba nga kren, ym ba nga thaw da lade, kaei kaei kaba nga kren, ym ba ngan plan da lade. Hynrei kaei kaei kaba nga kren ha kane ka por mynta, ka dei hi kaba ma ki ki la dep leh, bad ka dei hi kaba ma ki ki la dep treikam. Te tang kane ka video jong nga paralok ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.